usamla penskem maure, ubade usamla na kashnong lat kor, ubade ru unong sengkam na jong ula plelat iki pongut ki kun samla, bakin yeng hala ki jong ki kjat na ka benta pan kirshan, yala ka yeng ka sem jong ki. Usamla penskem, uday ubla pindap iki jing puli hakaliang jong ka audio tank, ni ka audio engineering, house nam arjar pui, bat hadien bola dep ya ka jing puli, ula tere shisnam bat kini ka jaka ba ulet ban syahikai penteben, bat hadien ula wan ban seng no laga jong ka studio bat ka institute. Haga jing ya jong ka por usamla penskem house nam ula seng ya ka li maure studio and institute halat kor tang hai kamera paren house nam arajar saw ya ka ba ula register ru bat ka sarkar jilla. Henry day hakalai pitere ukalaring kon la plia pai pa yakani ka studio da uba lambor malnyang ubade MLA but MDC barem jong ka nongkram constituency but hakani ka institute ki samla kila yo ek jingai na do ka photography sound system but kiwe there. Meghalaya. Ai ki jing thap khti. Bat ke klem penrandian ngalayo ayuni so jok ka jing job kani kam ta kasi. Ya kani ke institute ngila register bat ka government haka 8,000 pusau ngilayo ka certificate na ka government bangin play. Henry na ka jing duna jong ka classroom ngidang perlong ya ka studio haju ka classroom haju ngimla ban play number ba kampat biang. Tiada kajing ke kru jong belai, pada kajing tresitam ngelayo ban play ka way ke classroom, bat ya ka studio, professional studio. Te hakani ka institute jongingi hikai menta ya ka fotografi, videografi, sound engineer, audio engineering, bat ka DJ. Te kemban suya tu api ka kelas kal azdang, nadu arhaja arhusau ka kelas kal azdang. Te kidan kena jangan ki balapas. Ya arpotang kikena tambah mentasi kidan kimialap banwan nama kidan program kidan kikena badina Arunachal kidan kikena badina Juwai na Assam terter bat kidan kikena badina Shini Shajan ro kum ki umpernai bat smith kita sia kikena gi balawan pule bat ngi kita kila long brio man brio kila lektem keleng kila kamai kai ka jing pa jing kikmi kikpa bat ngi ro kala sesok Namar hani institute jongi sisian baki kena ki wan pule hi ni ale be bantap bakin yo kam hani namar nga ngamde tang ba dan tang kan institute bat kani ka class ngile ru ya ki live sound ki stage lighting ki DJ bat ka baso comment ba mentangan ya tu namar ba ngilale ka pandal ru ti suki ngin sa penya susu ikani ka institute ngin sa penhe kena bangin yo ban I training khambut haka bayade bat ka fast food haka bayade bat ki bon chat ki jing ayu nambar kumba fitep ki kena menta ki duna bha ban yo kam te menta ngi haban pe be ka kam la jong te menta kasi ni dap ta jing sokomen hadu kata bat ke bang aku abanong hakani kapor una bat ka kanhon ke jong phi phimshim laap bakinwan bantenju shua ya kai ke skill ke pipidan Henry pi dalade pilawan chakmat ban peni ya kata katalan ke ba ublei ulai hapi bapinya chakmat ban trei shitam ban penmi ya ke studio ban penmi ya ke institution bat kani ngalabanong ba kadai kata ka learning center nagabanta kalaway jong ki khon samla kiba ngakwa banong hakni kapor baladang isya ap tangi kam sokar kamot ka jingjot ka ap hakmat ngi hap
ban pencilur ya ki khon samla ki jongi ba lamba jong kani ka institute ka jong phi phinlong kum uta uyit khmi nagbanta ban pani pat ya kiwei pat kibadon ya ka ju kasap ublay ula ayangi hakani ka sap banlong kita ginong syakri kinong kit nong ba ya ka kam jong ki pat ba wai ka sap ya kumyumarit banlong kumunong hikay kasap uay kirong rurong ba baginlong kita ginong hikay baginlong kinong yakit ya ba ublay uay kerpang ya kasap baginlong kiban yakit ya ka kam kajong ublay uay ngi la kajong kasap bankit ya ka kam pat ba uay phi kani kasap kabakerpang ba pinlong mo phi utaw dindo bat umaw krum umaw syan nagbanta ki khon samla ki badon siyang kathan jongi baro kawai sngaw sarong nga da kamen hadu kata bangayo yang ni kalat banya don lang hagani ka janmiet ka bamanta bat kamday ka banga suhon tang banglayo ban khap yu ribbon nagbanta kani ka institute ka jongpi hanray nga kwa banong so ba banlay na ka website hagabay day bat ka CM Elevate kabang idon shibun ki program shibun ka funding kaba kaya lamba jong kabang ikhot ya kata ka CM Elevate kabaday ka project kaba kerpang nagbanta ki khon samla ki jongi kibam don kam don jam kibla pas hagi jing tule hanray ka kam pele kalat la ple kalat lamba jong kini ki project ki bopher lamba jong ka sarkar janla hagaju ka por ngan penchim khia namar nga kanmao ba commission kaba umentri rang ba jongi uyat menta habaulet haginu ki institute kiba invite you kawai kaba nga itinat kalong ba kadon ka project kaba ay yaki musical instrument siya ki schools why ki musical instrument siya ki ba buon ki kanhon pipila don lupa ngan panyakren bala kumno ban expand yagan ne ka studio bat ki institute ka jongpi ringkat bat ki way pat ki prolog ki bay don banta bat fi ngan sabo ya ka program ya ka ba nga dakwa ban yalam ya pi bat ya ka kanhon jongpi ban ay kawai ka jingtho shu lamba ka jinga don ringkat bat nga nang panyo shu ya ka funding hagabay day bat kani ka studio ka jongpi